Hadian ka jinglap lingba ka jingpan jingtip da ka right to information ka hinyaw trap integrated territorial organization Riboy District menta ka singi kalalit banyo kendo ya ka kong balakan Tio Rani additional deputy commissioner jong Riboy District ban bu ya ka jing ujor halor ka jinglap kat kum ka ka RTI. Haka dinga jinglat banyak kendo ya ke ADC kahito kalapentep bakat kum ke jinglap na ke RTI haka pratarik unai wing araja arpuar lasyamba uway ubrio ulabat artali kikam haka jo katanat trekam hapo katanat kakot kakhia bat kila ru ka jingkerpat haka additional deputy commissioner ban syem ya kilat hilenti kat basha ka an. Habakran cikilat patai kubor ubak keni nong room u General Secretary ulayathu baha kate jinga kendo bat ka additional deputy commissioner kate ka officer kala kubor ban syem khia bat wan le ya ka badon kam. Kalian juga itu bakadon kata ka regular casual workers bak kini ki officiating kiba wi ubriu itre arpos hadin ba ngilawan banyak kendu yo DMHO menin kasini ngila flash ka hapo ka social media ru ba kidon kum kita kibriu bang ngila yo ka jingtip ka ba purana po DMHO office Riboy ta menta kasni hadin mangila adep ya katu ka ya ka khubor ka bamenin menne kasni la yo banya kenduk ru ya gitu ki bat trei kum ki officiating ki lawan banya kenduk yang menne custom bangi la yo ya kata ka jingtip ba maki kemsim la yo ya kata ka tulom ka ba kinyo maki arbenta andai kala sumi tang ka kerting ka jongki te hadian bangi la dep ya kenduk ya ki nila sungthu ba kata ka jingdon ka bakitri arpus kamsim ladon kum kata kadai ka jingle tolumur jong ka office dimentang ilawan ai ka dorkhas apo DC ibat layo ban pedang na kaliang jong iru ilaong ban simkhia ben yet benya ba kum kita ki kim dei bandon halor ban supen kan mau ya ka ba lami ya ka khobor ka ba hendin kasngi laong ba kidon kita kerteng snayap ya kita ki kerteng ki balami kum kita kim kita kitrai kim sim latip bakan don kum kata ka bakin mi ka kerting jongki bakin tray haka arpus ban ongmo telong yakin imenta kasni pan ila ada ay kan ka dorkhas au DC bat ka kopi ila airu sapo SP office bat kunjuru hapo DMHO ila ay ka dorkhas menta kasni tangi kerben ba habang ila deble egini ki nakaliang kaseng jongi ila le egini ki ni kermen ba kan simkhia halor kan ki jingkang dawa ka jongi bakan pej benya bakitu ki bla atre daki arpus nem khatsan snem maki ki di banyo ya ka ka hok ka ba ki di banyo la kan long no bakinyo regular no naka jing tre ka jongki omdei ban ong ba daka jing jingyo jing mentoy jongnore ne kita ki he ki bala ban suthung klem kaluat ki batre tang hapeng si benai arbanai bakin su le don bor handai ki ban ai ka kum ka hok ba khnang ba ka kanum dan kata ka jing kata ya ki barit bariaru tang katai nakaliang jing kaseng ngibu ru ya kata ka deadline bala kadi ban simkhia nakaliang jong ka office jong ka DMHO Riboy District bakan simkhia ba hapeng sitayo kadai ban penbet ya kan ki baro ibadan kajing thok bria ha kajing yo jong ina ka RTI ke bangi labu nadu ka nriu taring ni labu banai ba khandai bangi layo ya ka RTI ke bangi dang yo ya ka reply ha ka lai tarik banai ba shipau katkum ka bangi la ai ya ka dorkhas mata ka sngi kajing lengo ting ngimla ban ong ki lengo ne em hendrei ha bangi la ya kren ya ka ing la ai da kajing thok hi teki ong hin sa simkhia tang katai ka we ka ba ni sutanat ba ki kloi ban le ke ka bang ni kwa